Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yok kurup lai hajar saus pak teli kitir pen berthai bom nakakali shwa ka jingle jengo u Amit Shah West Bengal kibabun kitir pen berthai bom lalap nakawai ka kali habir Behom district kabadon ha West Bengal haka khatlai tarik ubnai yayong ar hajar ar pulai sisngi ha shwa ka jingle jengo jong menteri ka sarkar kami ubadai kami ya ka trat ki kampo ying u Amit Shah hakba u Amit Shah ula lej bandon bentalang haka khatsau tarik ubna yayong ar hajar ar pulai kabadai ka sngi rakhe ya ka Bengali New Year katkum ka jinya thu jongki nongsong snong kate ka than laong bakawe ka Scorpio kala yang harut surok hajan ka Goslara bypass ka hap hapo ka Birbhom district nadu ka khat ar tarik ubna yayong ar hajar ar pulai hadin ba shimladon manu manoru kiba wan ban kamtrai ya kate ka kali ki nongsong snong kila ajing tipno syaki pulit jongka murarai syapang ka jingdon jongka teka kali kabala penyeng hakate ka jaka hakaba layatu baladon hapo ka teka kali hadin bala yo jingtip halor ka jingdon jongka teka kali ka kenhun jongki pulit kala lech syakate ka jaka bat kila penlong ya ka jingkmi bini hapo jongka ka kenhun kala lap ya khatnyu teliki senduk hakaba kawai kala don kumba arspa teliki gelatin stick lakot ru ya ka kenhun penduk bor ya ubom syakate ka jaka nakabenta ban penduk bor ya ki bom hadin baki pulit kila yo ban kurup ya ki nakate ka kali ki pulit jongka Birbhom kila penlong ya ka jing tokit hakabe dai bat kane ka jingji ompat kem yano ru haduk menta hau naitung jong usnem balalej ka kenhun West Bengal Special Task Force kala penlong ya ka jinglek khandra hakathan Muhammad Bazar kabadon ha Birbhom bat kila lap ya ka pick up van hakaba lapen sisa bakane ka kali kala kit ya prapuai hajar teliki bom penbethai kila don kumbal langut ki briu kibala syakem hakaba dai bat kane ka jingji hakaba menta kini kidang syak tokit beni kipulit kila pen sisa da ka baong baki runar kila temu ban penbethai bom henre lalak ban penpulom no ya ka jing temu jongki hadin belalap ya ki babun kitir penbethai katrat ki kampo ying jong ka sarkar kami kala hukum ya ka kenhun NIA ban penlong ya ka jing tokit hadin baladon ka jing tokit ka kenhun NIA kala yo ban kem ya sarngut ki breu ki baladon ti ha ka jingji bat ka jing tokit jong ka kenhun NIA kadang yai biteng haduk menta